Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka samla Larikynti Nongbet, kaba la 24 snem ka rta, kaba shong basa ha ka shnong Umsaitsning, Lad Mawrong, Ri Bhoi District, kaba la jah naduh ka 25 tarik u Lber 2026, la lap biang ïa ka da ki bahaïing hasem. U Bah A Nongbet, uba dei u mamatrai jong kane ka samla, u la ïathuh ba la lap biang ïa ka ha ka 30 tarik u Lber 2026, bad mynta ka dang don hapdeng ka jingshah sumar ha Bethany Hospital, Nongpoh. Na ka liang ki bahaïing hasem ki la pyntip ba kim pat kwah ban kren paidbah shaphang kane ka jingjia, hynrei ki la pynpaw ba ka samla ka dang don hapdeng ka jingshitom. Hei, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata, lyngba ka RUCO, ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.